Kali ni kakenhon na kadudarshan Kendra Shillong ni Don Hakwi9 Ribhoi District banyakren bat iway na kisamla rangba balatre ratba hala ibor ban kentiu ya kibabun kisamla kijongi ibalong ru u actor director producer jong ki film kasi bat hakaju kapor ilong ru kum usi u jong ka Ribhoi superstar ibalayo ru ya ka kusna most watched short film na ka Hello Meghalaya kata iba Lancius Imli ti hakani kapor yang nyakren bat peliu jingmut bat I menta Sashi sin pan ipriang subhai pi baro sakani ka program jungi ka youth program ka balawan lam sapi na ka Dudarshan Kendra Shillong mentasi nyakren Shapang iba Lancius Imli ibadon angkat lembat ni ibaderu I actor director producer jong ki film baper ti iba Lancius isa hapo Ribhoi district Queen kublai ba ti ba to batai lem yangi pilong kumnu kum ukhanna langin sedang naka jinglong khanna ka jong pi te itai jingli jingpi mo mum bijilong khanna hi kum balong lang kiwei kum ta hi ngilong namar ba ngidan sibun hi ki jing sutnat ba ki jing sungsi haju ko khendiat pat ka jing susi ka dan pat hadian ba ngana chong kelas nai ipa chong ai klat no te dan stang email I hat ban penbit pembiang ngi sangut sipara te ngade ru baningkong mo te hajing long khana atat ngadon hi kata ka jing ba khli bangan ui email ka jing jenja jong I ban pej ngi bat hadian ba ngalap pendap klasten nga poino pat ban nya auto ye ngala kamai auto masuk ke kia ba nga tu kam te la kan ba email te hang ni snong hi ngabu na pat li we dukan di kwai dong secret entah haju po ta tu po tang yai ba ni CD te janjan miet kum tu ngi IY CD at po tingkai chimiet te itagi kam ngala sedang hatu po ba ngadang ke samla mo te ka jinglong marwe chunga ka pen perkhat inga ba ladang ngalong kum ni hadian mo ndang ngala deng kho deng ti kemot kat e bhai ki khon chunga te don pat iwe pat iba trelang ba ipa basa ati po cliff colony I ai jemut email yang ba phano daga niki line diploma mo electrical ti kata kam ka rung ham sim chunga ong ba le se ladang lanang tu kam ngala meli wiring ngala ban terekam ban alis bangan em ti hadin bang ong email yang kili sim le admission mo dengan dang la le hang te po daga private ti po dan kiti BDPS SITI ketua ti ngalit kenika electrical engineering kade asnam ko course ti admission kade nyo hajar ngawan hayeng email dan bisa kap e bhai nga bandi atai nyo hajar hati por ti hati por dang mau boram ya I let Dr. Didi Lapang idang de MLA jungi nopo mar ba kadi ngina de lang nopo miswa ti ngalit kendo I ai nga khasan spa tingka ngada sungu keman haji ngem junga bang pat ju abat itai pisah mo haji ngem junga first time ngi khasan spa hakti hi bangan ban ide ba ai mi ngada suk man ha ba ai mi ti kebrona sana ja sang spa ti nang ta ngawan sieng ime ban pendap ita I ha ban pan keliang na siwei pat ti nang ta nga sedang ban late training hang te po ITI hang te po dan kiti ti hadian ba la jendep ke kurs kumba sistem siteng kum to ti kadang sekali kadi kaju ka peran sebagai ketika SITI BTPS kipli ke IIPS hang tu hadian jeng bambuhat ento ti kipli ke tu kidang kam kena bang wiring ti ki jet ingi ki yangi student ang tu hi ban le wiring ti kumta kan na step ngali training jan meski ngali bela tat ilajong ti kumno pipoi sakani ka kam ak film snap film pade ikani ka kam snap film aduh kipot bangadang ren ipai dang dan miswa ada ibahiyeng kiwan kai hiyeng am kilek kumno ki si ai pisah kum tu am te kiwe dia pisah ki ban ma ban pelang ye tengah pat dia pisah ngalep no ngapelang te teng da li school ngi sotifen si ai pisah atingka di school si pelang tu atingka ba di school kut banai pat si mi ini ki film fair ini ki magazine am film fair na ini ki Stardust itu te itu gede khasan dingka te ngaman ka panai ngak thiet be itu magazine am
dah yuk di magazin pat ngaot hidup aktor aktris ngata akan matia cunga boleh ngalang dat mak tu musim dang kena deh mak ban long aktor kan ban ak film de itai na pas dang cunga bangan kap itu hidup aktor aktris suki ndang ngala sedang ya ni kendo de ngai kendo dapat iwe badai bayi yang iba kuras marwen de ita i de bala shachnai ke film mesyai ti pisah Hanuman ke film Papa hoi de mai kan de ai jemut ngai yang ba long ngau ngi bangat ngakwa ban film ban ak film te long ngam nang kemudian ban le ye te ai jemut mai kan man la don hatu kalai ni ma la nang man ilong lapa situ ka mass media te ai jemut mai rat mai nga pen mi shwai ke jirwai hau aljar khat lai ko audio CD kaset tu pon ngidang la ha bandi CD te idan i barwai ka tu ide Anthony Kriam ide nani national jungi te ide khna iba don kasap bat iba don pat ha ka jingyo ha kayo kot ide kamdona hi mo te oi nga baba nga kwa ban ruai nga pinang yong nang to ya compose shwa iwe jirwai te tai jirwai ba ngisna ning kong ban ngaken mawi pa kan te apa barang kena ipa imai dom nga isyo ngapat hatu jelong kena jisyo jipa ngatai sniu kan bali ipa sisyo be nga isi ni nga tem tan dang la sim jelong rang ba apat kawan kumju nga kan bangar gi kon ngap ban mai ban syo am te kum ta kawan tingis naning kong kita jerwai ngi record hati apa renja te hadian adep ketu te ban pemi CD ngi don kam kumba prak net li jerwai tingis na sisyo segi jerwai jing je ipan tinggi pendam tinggi sa nda dap kita jerwai ngisa kopi apa CD ting ngisa di CD de ski pat hadian tu kada kawan syuan ta kemsi manga bang ade ban sna film tinggal kenduk na iba koras kan ha de dai kenduk iba koras di ai kai mai di batai mai yelam mai ting sa shoot pada film ton pai changa ngi shoot house nam ajar khat nyo ngi release ha ajar khat phra ti pis ngau kum no hapor ba pi la yo ban ak kemudian shop akan ni ke film berhaka juk por ban release ya kan ni ke film ning kong ngi kamlong kam sim kalong sos ear shooting ha mo teng hapor ba ning kong li hapor ba ngi shooting hapor ba acting ngi yai hanong po ki bre ki pet ki put ki ngam nang shu ban no ban mo nama ba pin acting hi pia ban pli jingmot di dialog ba di ka ban mo ban pawan di ka face yu khat mo kum no pin acting action te la dan na mo ba ki la de ba siao put tiam ka confuse na am te ani jinjar ba ngam su thu ngam ta ka film kalong kum no ta film ma ta pon bang shoot ning kong ngai ba shoot adip shoot lakat mo nong kalong mo ka ni ka film te balong ngam pe khan dai ila edit pa film ka la internet kan te nda la adip tu ka film ngas ngo ani plan ka biang ngayo musim ka biang te ngi sedang buat pemi sa ki music video nda la sedang pemi music video sedang saban comments ki ban condemn hang tu ning kong mar ba dang sedang ka kam dang i ba dan ki ba ben asmo studio musim sungo ban ong ba nang sange ano ne ka kam te nge sibu chidwai ime ong ba ta le ono kam bu chidwai khmat mo te kata ka jingdwai junga ka kawan national det mo ke jing pasia nga kalong ba kini ki ba ben pi ki ban sapen poi biang pi pat syakoi ka ba benta da pi ngap no ikane la kot ka kam da pi ga ban kiu shimi kane ke jing ben kum ka jing ikai pi tinggal i ba philasna lightly ki film santli ki short film te sa santli ki music videos te ke kata ka jing ya lenti jong pi ha ba snai ki ni ki film em kata hi la jong ji pher music video ngi khamsok namar ba ka attention music video ka de betang mo ka ngi don kam betang ya makeup artist ngi kam betang kitras but location alai singing la dam te kata ka de ngim ta jinjat han ngi music video te ika short film ka ba de ka ba jinjar namar ba ka short film ka ba nga ngasna ka campaign ki wai ka short film ba nga ngasna ba ka ba don kam ke bang ai ke jiron kam jang imlang salang iwe short film ngasna ba de kum ban ba penjat ke memoriang ba pam diang khlau ba de ban thong diang ba pen khoj nang ta iwe short film ngasna ba de bat kini ki kum ki khna ting ki bon nan kondong da ki la pas kelas 10 ki
ki hab balik 11 haban mi na nasional syakwi ke senang ti ting haka jing ya linti jungki ki kenduk ki perlot jungki ki syai lam baklah jing ban pengap jing di drugs ti kum katang ai jing hikai ki kena ngasna short film ti iwe short film ngasna pat ha jing ya konsol jing ya penbait lang bat nakaliang police department ni asna ba habanya kali mde ban dikyat mde ban bat phone kum kita short film ngasna ban penhik ban ai jing hikai ka imlang salang iwe last short film mga that release last year kadai pang kini ki ngai ba manta ba ki samla kan thei manta ki supna ba le reels hoi supna ba le reels te ting ki khna mo kini tin age ba khan yo khat phara khna snam itu ijing supna chungki kim tip pat ka jing ma chalandan ting haba mo ki la post ki ba ki le kru ki banta chungki ki la post am te ki dan pat ki ba pej na chalandan pat ki ba pat khat sniu ki ti nga ai jing kai ita short film ba lang bai tu short film ba kin pej ba ki khna samla kim dei ban ngai be chen ting la text hi hello phi ba breu ha ting tu ki kin thei la so sarang am bal ang ba breu ta te ani phi ba breu ande bali film ak film no shabar ane bali film late contest film late model da phi late yang ani rap manga ti ba pli pat hajing long shido shisor ki ngai ki late de ki late kim tip ba ki breu ba ki ba thap ki ban dia la ne ban pesni ki kan ti ita short film ngai kai ba ki kethe samlam ta ba kim dei ban ngai be than kan ka kita ka jing haba pihak linti hakan ka kam ak film pensiona film ka jing hining kong he location ka location ka de ba ngi balai namar ba hanga hi ngaso di location baning kong ka de ba ngim dan film studio Shabar balai ha Assam kidan la kajong Hyderabad kidan film studio Mumbai kidan film studio ke ba ki kwa ki yo lon ngi ke ba ngi kwa ngim yo mentang dan kam police station ka film haman la ke film mentang kidan be police station kumnu ngin set police station la dang ngim dan ke lock up ka isi bang shushim tang iwe kamera shushim tek tang ha tu kamera focus ka isi ba na ingin yo ka yo cincar ba ngi nang ta ngidan kam hospital ke ba ngi ngidan kam kibang kibang shoot kim sha ngi lipan ki police ngi kwa ma shoot police station kim sha ngi kam dek bosok hot hospital ngi la ban yo mal kidan private hospital ka jimbot jonga ka lampoi perkhat chata nga perkhat ani kat kari khasi ka jongi ki klau ki pat ki lum ki wa ki ba itanan kum ban wan location ka lampoi perkhat hang ta fi ki lum ki wa ki klau ki patap gitu haka film gidon kam ki jirwai lene gijing likai samla mo ita i bentang ngila ban ai ki lum ki wa lene ki sneri sentiu ki ge perkhat ne ki full story jong film gimla ban news bi tang ita benta ngidon kam ki yang ngidon kam kita ki benta bang ong menekan ti komentar mo la da phi don hakani ka kam sna film ti phi don kam ki brio ki ban tre kam bat phi ti hakani ka ri ka jongi hatu phisngo hakano kas phisngo kumno bangi biang kita ki brio ki nong ring film ki nong sna line kini ki nong ki cameraman ki engineer repair ban tre kani ka kam ia menta hi ngila biang hi ha tang ha po jela jungi namar ba kini ki samla jungi menta ki don sha kasap ngaso ban ong ba ublei ula i kerpang hi ka jela jungi shawai ban acting ru ha ban lei pule ban le kinu ki kam ha ban lei pule hari ha jela jungi pan ki bun hi ban danang hi ba ka ba ublei ula i kasap lagi ti ki bala pule ki dan hi ki ba shoot editing cameraman ki bun hi bala pule na sulong mata ki dan ti namar ba ka budget jungi marba kalong kung ka budget jungi ladangi khasan lak at pholak ladangi over kata kamat ba lalos na pla ngin ngihap ban pelut kat kum ka jingyo kat no ngiyo kat tang hap pelut ti ladangi khat na shabar khat na Kolkata le na Guwahati na Mumbai kamat ka jinglut kala ma posi san pholak e ti san pholak ngin yo hapo biju si pholak te kamat ngilayap am it hoi de tai jinge bat kat kum ka budget ka jungi ya mantahi tang hang ni po dikasih jungi ru kilabon ki semla don sab ki banang ban le na dong sedong ti lan na kani ka kam ak film ka ba phi tre ki ai peda ki we ki jat kam ka ba phi tre rengkat
Kani kari boy superstar ngas mo. Kari boy superstar kebaning kong kajing i junga kalong ba kumut nong film. Ting ting habang idon kam kinong ruai. Ngidon kam kinong chat. Balik ngapoy hong tu mar ba kibun ba clear nga ki ba comment singa. Di lambai ki comment si. Ki comment singa ki amba balik pi khat nong ruai ju si ju. Ti kumno ngin tip ki ba thamai la da ngimi thu. Ti kapelong nga bat ba ngan organize kan ka show. Langba kan ka show ki samla don sap kimi syahmat. Ti haba kimi syahmat ki wan perform hatu ka show kemat ba mde tang manga. Ki we ki producer ki katay utay unang marwai utay katay kanang mansat. Nama ba haka film he ki jirwai ngitip ba pipinang marwai. Ba itu bentai pimla pan. Ngap khat da ki we pan. Ki don kum kita ki jat jirwai am. Ti ng organize kan ka show di lang ba ki comments ki ba ong nga balik khat ju si ju. Ti ng organize kan ka show ba ki khna ki samla badan sam ki wan hang ni ki perform bat nga songu ki samla ki ba perform ka show jonga manta ki bun pa kelas tang ban kia ba kelas tang ban pau. Ti kini ko viewing center ba pibo ti kini ko vocational training kum ki jat training ki ai. Kani viewing center kalong ba ngayu i kan. Miswa lo nga silit si sinong umdan sinong istema. Ngayu i ba kilong kumi kim ju pasap kapot. Ki sangkai kumni nga phim tu ki hakti kalong mai kumni hakti. Ki thirksai ki yuk snaksai ma. Te ki thanjan. Te pol sangkai palong kumi hadukan sya lai saungot teng ki ba khun ki yat ki thirksai. Te katu kai ki yo ban sangkai bat ka kamai. Te ngi hang dia pat kini sinong ki ba khap sorok ba ma. Ki long kumi jungi long kim don kum kata kan. Ki bun ki ba uat ki ang bani ngi tengim dan kam dan jam ke pathai ka dokam mu susong dukan susong sudi dukan ba ma tang kata hi ka kam tengai i hang tu ang ba kanil kadi ka kam banai kamai ma tengai kendo i kong bindas tengai kendo i kong bindas i ai nga ba ba pidan jimut ya chakmat ngai rap mangai pi te lang ba ka jingi kendo ba i kong bindas i ai jimut mai ban mai hi bat i para jungi ngabu hang thie ba ketika ban ai training ngai free training ti ki wan kilong kmi ki samla kan thai ti ki ka tu ka training menta kalakot ti menta panang mut ba how banai verb pat nga sedang no pat daga ban sedang no ban production kan ki ban thanjan khanang ba kilong kmi le ki samla ki banang tu kam mut ba kim ka tu kam syok kan kila don ka kam la jong. Ti ba lansius tu batai lem yang asha phang kini ki kusna ma phila yo namang nila yu i haki social media hi ba phir ba phila sha nominate nam taka Sini Prang Award 2023 dam bakla. Ti badru phila yo ya ka kusnam jongka most watched short film haka hello meglaya to batai lem yang i kumnu pi sngau ha kapor ba phiyo ya kanika shithi la ne ka jingtem. Kalong kumni mo hapot bang ayo ikanika most watch short film jong hilo meklia kalong surprise ba namal ba ki khat hang te ma ba kadang ka program sang te tin lapoi hang te pat te nga shootip ba ngala sha select ban yo ikut short film jonga tengah sudap sha ta ka jing sukman ba khrau ma nga sungu si sha leng ba ka hilo meklia manta ki short film ba ki film jongi ngila pan ai bat hang tu pat ba ngin yo pisa biang pat te habade ba ketika Palak Seni Award kate ngi haban somet kide be jogi North East ben te how to snam kidan kumba sanpu prateli ki film ki bala somet te na padang i sanpu prateli kamot Southly ngi sha select nominated te ngi pelong ati po jorhat te nga kham poi sha kathang ban job alis long ngala poi ki top 4 kan la sha nominate ma te tang itaru ngala ngu sukman ba ngampoi perkhat ba nga mo nga de bri ba bi bompoi perkhat ba national nang kendang mo te nakayeng ba jinjal badok hai long ba alis long nai sanpu prateli ki film jokon dot easy ba kawai long ngala sha poi ha ki benta jong Southly kan te nga sungu sayo ble bla din lenti nga bat balai rat nga kan ti ke kata ka jingkala ba POE balansius nadu ka tu kapor ba pidang sedang ban shoot film ban ak film bat menta hakani ka juk ke kata ka jing pair hakani ka kam ak film habas dang shwa kuma khat lai khat saus nam shwa bat menta
kelap her ba namal balai namal ba kat badang mi ki benai ki senam ki kajuk kadang change ma kadang kela nang ta kini ki tiar ki jing pedan kam kidang mi thamai hapol banganang sedang ningkong miswa kadrun kumpat dan kidang pedan kam dari tripod mo dari stand kum tai te hadian nang tu suski la mi sepat bangi pedan kam lagi gembal te kadang ya ki por kam skidrun long kadang kela te kapot te kemot bang hab ngihap ban dia be ka quality namal miswa ting ban dia be ban mare elu ting mau sitom ba boleh mar ba ngimdan itu kitiar te mentah panggil abiang kitiar kan long kani ka por long kala ayat te te ngihap ban be kata te miswa bang shoot ki kamera de ki we ki jat kamera te mentah ba kani ka por mentah ka kala diman de ki kamera ba kampiang susu te ngihap ban penengkam de kita kan te miswa por bang sedang make up tu mentah don kam ba mo te mentah pat bang shoot ke film ngihap ban wat de ki make up artist ki ba bala tebet men penihap te long kala kan kapor te miswa por bang sedang men-shoot karyam ka bet ngim da fokus ba te mentah pat ngihap ban penihap kat kum ka story kat kum ki jelas bat kat kum ki location ru te kala change ba mentah ba miswa Tiki kita ki jing ki ba frisham lane ki rai dam ki ba frisham hakan ki jingai lan pi jong pi. Ka jing jonga to banikong mending kalau on ke location ka ba hi ka de financial support ke ba ba miswa na bas dang bansna ban mi ka film ka simpor dengan adu pas dang hadu ban yo ahol asnam steng la asnam ita ide ba ningkong ka de jing de ka sipang ka pisa te hadin nang tu kadan kawi kasnam ka ba ngampoi perkhat kalong ba pi menta kalong kum dia ladang isna film ngihap ban syaban ni habiju ngidon kam ban yo CBFC ndang la yo CBFC ngihap yang lain po biju ndang la yang lain habiju ndang la de ka pali bang ini yo mangi te ngihap ban phai ka film Mumbai ban le kata ka UFO hang te la halut pisah te ban lut pisah hang thi ban kam re phonyo pho jar ban pha sia Mumbai magi ha upload na Mumbai kisah download pat nang ni pat na po biju te hapo sitayo ngade ban pha ka film sia Mumbai ngadon kam pisah kamba nyo pho pat pho jar hai tai pol dan pisah ya ngalipan ki perlok yang dan pisah ngalit na bang ki ong ba hapo sisi asngi mla ban yo pisah dan kami gum lai sau sni man proses te na yeng ru jinjar las ban yo itai pisah ngah ban titat i jaka ngah ban titat ke jaka ngaterwa ki perlok jonga itai jaka dan besim ndang la ditat pat ndang la kandu hadin ki oi ngai pla dia jaka la dia kanu pi dia ngai thu ka dor bali phim ai nga kum kita gidan ki perlok pan hapur bang atau ningkong ki ong la rem tan tendang la ditat pat ki ong bali phim ai nga tingam ban sin na kam ta ka film ngah ban titat kita ka jaka ngayo pisa wut ngah le ka flight che Mumbai ban ai ka film ban pha de ka post dan posho ban ka post kan simpol lai singi sau singi ban poi te ka post jong astang steel ngah ban le de ka flight ban summit che Mumbai ka film kum kita ka jinge gidan kan kitu ki lai tele ka film ngala asna bet na la dia ben ti don si we menta pan gida ngadep shoot gidang le editing menta te ita kata pat ngayo lang ba ka gran ka hilumi ka lia kan Tiki ka jingai i jong pi hakan ka juk menta pa de ki samla ki jongi bat hakan ka perthai social media ka jingai i jong pi ka jingyo i ka jong pi kat kum ka jingi jong ai mo kalong ba ki samla hi menta ki badang mastat la buan palat namal man kasnam ki papas ki kelas ki paper ki jing play paper kum tunai khasan atsan hajar ngon sistem ki papas te ka kam government sistem kan no thagan lain ada jasan spa ni hajar sistem te lada ada jasan spa sistem kin kan lai ka kam sulkar lada atsan hajar ki papas te kumot arfu hajar si english ai hangta kis ang ba ngim dan kam dan jam kisale ki kam basnil mo kidan ki khna samla ki ba syabat kitu ki por bla dap ngi ki news yang ba ngi di khna bla pas nei ngim dan kam dan jam ngi poi kam snil ne tai rei ngapat ngakwa ban ong ka we ba pasang kan de ki ki kam la jong kam tam mo nga su ong nuksa manga
ngam dei khuna ba bobit babiang ngam dei ubre uba wan ka yeng ka ba pendep ijing pule ba kham biang ti ngam don kata ka kam sarkar ngam don kata ka kam ka ba biang de lang ba ini pat ikam bangasna film ngas ngoba ila ai jing iminga yamanta ibun ha ki perlo inga ki ang ba sange no mi mentoy dari peni film habiju mdon nong pej ting ting la upload ka film ka sanlang dari peni habiju silak mamiyo ki ong inga ba sange no ne kakam dari ngapat ngong ngan pesang ndala hai tu pun ngas ngoba ngas sange no ne kakam tang ba ndang la syong hayeng piang sibna banai kata kamsim kadang ketik inga kwa biang man china story thamai biang ti nyata kada ngok ka banong isamla puli menta ba subha haba pi pendep pilik puli onembu than kata ka ba tang sudah puli ngan yo kam sulkat kata ngas kwa banong isamla puli onem du jukan man haba pi dan kijing tristam kamot ba kalat kan khang ipi tang kawe ngas kwa banong isamla ba ngim de bentuk jengkan man meningkong kebaar kalong ba ngim de banthok lada pithok te kamot sisien penthok lakot sibu phiyo jirap na iwe silak phiyo ma sengkam lada phiyo silak pimbam no kamot jingim pi lakot te lada phiyo silak steng kakam penimpi arlak itu ka ba phiyo silak te ngasuka nang samla ba wanam du jengkan man ya trehok bat wanam thok tang kata hi ngakwa nang samla ti sakawe ka jing klingim don por shu khambun ti ka ka jing ai jing mut jong phi ka ba phi kwa ban ai la ka de ka government ni la kan de ki pat ba ni kan de ki khna samla ka ma phi la ong ni yanu ki ba singap ni ka program jungi menta ningkong mo kumang ai problem ne ka government haju pun ka tepat ka government ba kamtam nakalian jungi ka national film ho nakalian usia mula kula ringi ban ai noi masna ki cinema hall menta haman la ki district te hadu menta long ngimpat yo kita ki cinema hall ke babiang ladang isna film ngi hapen ibe tang habiju te kamot kasem jinge na riboy na west na joy kinwan kana man pe film habiju te ladang idan haman la ki district cinema hall kamot ba season release haman la ki jaka ki pai ba kin lik pen te kamot ngir ngi la kham em kan ita ka wei bat sakawe ru ngakwa ba ngi kwa ngi don kam plat ka film studio ladang idan film studio kamot ba ki location ngi lasok te kata kawai te nang tanga kerpat o ki pai ba lada pemi film jono haba ude u prado pas nam jungi haba ting ting isu semua pi kerang ba kilong kemi siang ngi pislo ki samla don sap bakin yang halagi jong ki kejat te kumno pin siang pislo tanga kiransan social media ada pi film lain ma support iki namar ba unong sha film im tang simat ngap im simat hapo jongang idan kumba daki po bat spangon nadu unong make up ki aktor actress nong shot nong roi ibun ha te lada nga im kini hapo jongang ki im lada nga los kini hapo jongang ki los balai namar ba lada ngidan tang shupomut ki national film hapo jela lada shupomut ki national film lada shispangut ha ka tim mut syajar ngut ngi aikam mangi ka government kam ka government man aikam la aikam mangi gitu syajar ngut lada tang shupomut ti ngakerpat mo mde ka government ka irap ingi mentang don kam sa ka jingrap na ki pai ba pan lada ka government ka iphone ingi machna film ngilap lut ikatu ka pisab ai government ngilap ni hahol mdan nang pai te ka le no ai kan ka tu machna film jungi te ban khanang ban continue biang ikatu pan bakini ki badon hapo jungi kin yo kam biang ti ka de ka syong ka pai ba lada ki pai ba ki kwa ba ki samla kin yo kam yo jam kim dei syo bakin ang bangi ngi kedok kam mo ki pai ba ki dei ban support di film kasih te kublai shibon ba lan sius ba fila ekran ba ni ba palai pon am ta jungi menta kasngi ngakermen ba kata ka jing ai jing mut jong phi kan poi ha ki dendong skor ki bala ban ai kam kita ki jing arap pat ngaken tulu ki pai ba nong pe ki jongi ban pe ki film kasih ba pher om tanga jong phi ndei jong baro na ma ki don kam kata ka jing arap bat ka jing kersan ka jongi tang kan ni kublai shibon ba lan sius ba kublai shibon pai ba nong pe jongi This one.